Sa sitin pat lembaga ni video ngakot ngaware bang pediang sobai pi ilong kbi ilong pa ki kun samla shanam berkentai hang ne pok gebri nyotra ka ai gata ka benta lani ka ai gata ka subject ka bang kwa ban pasat jengmut ka bang kwa ban wara akmat jong ilang iwe pi iwe haduk menta ni ui ban isaki bahaus nam arzar kat kendai ka sorkar MDA one kala da pas ya ka resolution hapo ka ying dor bar thawan jong ga jela Henry balai kat hadu kani ka klipmat ka baka sorkar MDA tu kala yat menta Henry kadang jar-jar bat ipoi syai hatu kisu kular kaya ni hatu kisu pentamia kaya ni lata ka resolution kala de pas po ka ying dor bar thawan jong ka jela ka bangikan bakati ka ying kentang jong ka jela bat kampoi seno kamut ba kaying kentang jong gejala ka dorbar thawan jong gejala kamut kandai no ka kamkai ngiyui ba ka sorkar India kala ada pentrikam ya kata ka CEA bat kejing pentrikam ya ka CEA ngiyui ba ka don kata kejing ong ba kan pelat no ha ki bahap hapo ka sik shidel India example ka mga kwa ban buang ni kalong nginempat ya keren ya kita ki jaka ki bamhap po ka sexual area ni ya kren swa tangi kita ki bahap po ka sexual area la ta kam nong mensong la jelai upoi ai ban ya utrai muluk la ta ka laban la kambun upoi ai ban ki trai muluk la ta ka lat lembai la jan yasam ki poi ai bat ki trai muluk hatu kata ka sexual ka bangidon hapo ka state ka jongi ka shangan ni ka shangan bat kan don jingmut ayu kata ka jingong baka CEA kan pelat no ban implement ha kita ki sexual area kat ba wat hompat pentrikam ka CEA wat haba ngihap apa ka sexual area penban ki bun penban kita ki poi ai ki bun penban kita ki barjela ki bun penban kita ki menderi ki badon hapo kita ki sexual area nomya keren ha kita ki jaka ki bomdei hapo ka sexual area lelai tingi seo tu bal tang ka sexual ka jela jongi ka jat beriu jongi kampat singan namal ba ka sexual lani kata council ka bangidon menta le se ngila ban ong ba ka dei ka papai namal la da kampai komno hapo ki sexual area long try long kerat penban daki weipat ki jat beriu ban yangi ki try mulo bat kapang isiau ki hani kalong namar bagat council kamdon ya kita ki manpower ki babiang ki banlong kita ki enforcement lani kita ki police jong gatus council ki ban petngor nam taka shengan nam taka bit kabiang hapo ki jaka ki hapo ka sexual area te manu ban talasi manu ban check yaki Henry ni pen pau ke jing songu namar bangidang don pat yaki seng balang kidang long petngor namta kejing rong kertlep jongi barjela Henry kinla katno namar ba kimdei ka authority haduk katno percentage kila ban handle ya kene kam namar kata kum ka jat beriu kum ka jela kala dai ka por bangin penbor ya ka sorkar ba wat pelong kamka ya kejing dorbar thawan jong ka jela da ka ba supaska ya kata resolution haur kat kendai bat kejing pas ka resolution bat klampoi SHA kadai kejing insult ya kejing dorbar thawan kadai kejing kantron ya kejing dorbar thawan bat kadai kejing kantron ru ya ki pat ba nong snong jong ka state ka ba ngila debjet ya ki Henry ki khandau thala yangi namar kata kum kari begejat benriu nyau trap ke jongi ngilong kita ki ritpat hang ne pok gari India ngilong tang isi sembo ukau napo siberni ukau hapok gari India Henry habangi pai bangi pule benia ya ka history jong gajat beriu nilap bat ngisong tu ba ngidei nong India tang da kejing syak penbor Henry omdei ta kata ka mon lat lut besisha namar kata ka ka bangi don kam ni kalong khnang ban long kita ki nong India ki bapura bat ngin long kita ki nong India ki ba lat lut sisa rengkat ki lat jing ya da namta kejing long kerpang bat jongi kum kita ki ritpat hang ni kalong ni don kam ya ka ILP ngidon kam ya ka 371
kabanlong ka special provision nam ta ka state nam ta ka judgment riu rengkat ka sik shedel lada kini ki lightly kum ka judgment riu kum ka jela ngila yo le sing ngila ban ong pangila singan hanrei kat haduk kan ni clip mat tang ka sik shedel kum ka judgment riu ngidang ir bat ngimpat singan hai ru bat nga kentu sa sisin kalong ko ki pat ba no snong jong ka judgment riu jong ka jela hi bro ka wei wat numbuat politik su nang ni sakmat wat num ngap su nang ni sakmat degi jing sya yalam bakla jonga bat jong pi degi jing buat jonga bat jong pi hakita ki ayam bat ki samoy ba kari be jat berdiu hiu trap ka jongi ka sajot sapi bat ngim yo e jing singan nadu handai hintai hadu ka ni ka clip man te leng ba ka ni video ka ai ka bang kwak ban kentu hani kalong ko ki pat ba nong so snong tolong no kita ki nong so snong ki bastat bat ki bom sya yalam bakla su nang ni sakmat wat num buat bat wat nong ngop thala su nang ni sakmat hanrei don kata jingkit kli hala dia don kata nongrim hala dia ba ka ai ngadon ban le bat ka ai ke jingkit kli ka jonga bat ka jongpi namta ka lawai jong ki khun ki ti ki jongi hang ne po ka jat benriu khnang ba kata ka jinglong trai muluk jonga bat jongpi kan ne pateng la pateng hadu ki khun ki ti ki jongi hanrei larangi bakla tang khendiat kamut ngin long isya kita ki nong tong ki nong thoding bat ngin long kita ki nong wei hala ka jong kari